Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Lyngz. Lajan sanlak ngut, yap ki Shipai, hakat ma Roshi Ukraine. Выстрел! Kihe sarkar, jong ka US, kilayathu, baki Shipai ki balayap, bat ki bal mensaw, hakat ma Roshi Ukraine, kabalane lajan kat prabnai, lajan kot syaka sanlak ngut. Katkum kat New York Times, kayathu, bakane ka jingbun ki Shipai, ki balayap, kalakan thublang ya ki Shipai Ukraine, bat ya ki Shipai Russia. Kane ka jingyathu, jong ki he sarkar ka US, syapang ka jingyap jong ki Shipai, hakat ma Russia Ukraine, kalami, hadin ba defense minister, jong ka Russia, ula penmi ya ka daily update, hakaba, ulayathu, ba palat news pak prapungut, ki Shipai Ukraine, kilayap, hakine ki arpsaw kenta baladep. Ki Shipai Russia, kilayathu, ba kilaset penhap, ya arteli ki jet yakun thma, jong ka Ukraine, hakine ki arpsaw kenta baladep. Ki Shipai Russia, kila penhap ru, ya arpunru teli ki drone, jong ka Ukraine, hakane ka jingya kun thma, ka ba shirkhei.